Sdang khie khoh reh bad pei shkor ka Bangladesh mynta. Bad sbak sahkut da ki hajar tylli ki trok kit mar jong ka ri Bangladesh ba thmu ban pynpoi sha ka ri India. Ka thma jong ki kam khaïi pateng hapdeng ka ri India bad ka ri Bangladesh ki la nang ïai khluit shuh shuh ha kine ki sngi hadien ba na ka liang ki bor ba dei peit jong ka ri India mynta ka kynti ki la jubab syndon da ka kam sha ka ri Bangladesh. Namar ka jingsdang jong ka hi baroh ban leh ïa kitei kiei kiei ha kaba mynta ka Bangladesh ka la ïakynduh jingeh ïa lade hi. Hadien ba na ka liang ka India ka la khang ïa kiba bun ki mar ba dei ban poi na ri Bangladesh shapoh ka ri India hadien ka jingshimrai kaba tyngeh kum ka dak ban siew kylliang ïa ka ri Bangladesh. Ka ri Bangladesh kam shym la ïoh kano kano ka jingpyntip na ka ri India hashwa ba kan khang ïa ki kat liengsuiñ khyndew. Na ka bynta ki jaiñ ba la shna lypa la pyntip ka tyllong khubor napoh Bangladesh mynhynnin ka sngi nyngkong. Kitei ki jingpeit bniah ki la wan hadien ar sngi ba na ka liang ka tnat khaïi pateng DGFT ka la pynsangeh ïa ka jingshalan ïa ki jaiñ ba la shna lypa na Bangladesh sha India lyngba baroh ki kat liengsuiñ jong ka ri India. Ha kajuh ka por ka la khang lad ïa ki kat liengsuiñ jong ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India ban ïoh rung da ka Bangladesh na ka bynta ban shalan ïa ki mar ba la kdew. Ngim shym la ïoh kano kano ka jingpynbna lypa ba ka India kan khang ïa ki kat liengsuiñ na ka bynta ki mar jong ngi. Bad kum ka jingmih bun ki jingkhaïi jong ngi ki trei kumba ju long bad ki phah ïa ki trok jong ki sha ki kat liengsuiñ khappud khlem da tip ba kin ym shah ban ïaid shakhmat. Mynta baroh kitei ki trok ki la sahkut ha khappud bad mad ruh ïa ka jingeh, la ong ki jingtip ba la pynmih napoh ka ri Bangladesh. Haba wanrah ïa ka jingkhang ïa ki kat liengsuiñ na ka liang ka ri India, ki heh sorkar ki la ong ba ïa kane ka sienjam la shim kum ka sienjam ban pynphai kylla ïa ka ri Bangladesh kaba la wanrah ïa ka jingkhang ïa ka jingshalan ïa ki sner India lyngba ki kat liengsuiñ jong ka. Bad namar ba ka la pyndonkam da ka jingjurip kaba jur ïa ki trok na India. Hynrei la ïoh jingtip ba ki sienjam jong ka Bangladesh kiba la shim ha ka 13 tarik u bnai April bad ka jingpynsangeh ïa ka jingpynpoi ïa u khaw India lyngba ka kat liengsuiñ Hili kim shym la thmu ban pynmynsaw ïa ka jingmyntoi khaïi pateng jong ka India hynrei ban ïakhun ïa ki kam bamsap ba ki bor synshar jong ka ri Bangladesh ki ïakhun. Haduh mynta ka kam khaïi pateng hapdeng ka ri India bad ka ri Bangladesh ka la kot shaduh ka 10 billion tam haba kheiñ kyllum lang baroh.